Shisien la don ha kawei ka sngi, uwei u khynnah namar ba u jaituh palat. Ong ka nonghikai ïa u, me dei ban draw 100 tylli ki masi namar me jaituh palat. Lym da kumta, lashai yn set skul ïa me. Uta u khynnah u la pyrkhat bha. U la draw ïa kata ka masi, katba u draw ruh um lah ban pynlong ïa ka. U la cross, u la pyndam ïaid shi ïaid, la jot lut bad ka sla kupi. Te kumta u la draw 7 kynta, u dep tang kawei ka masi, la draw lei 100 tylli, 70 sngi. Da lashai u la leit skul, ka nonghikai ka la ong ïa u, me la dep ban draw kata ka masi? U ong hooid. Ynda u la pyni, u draw tang kawei bad ka sem kaba heh. Te kumta ka miss ka kylli ïa u, sa 99 tylli pat haei me draw tang kawei? U ong, 99 ki dang sah ha ïing te miss, kim pat mih shabar. Oh my God! Wow! Baroh ki khynnah mynta ruh ki la sdang long kumta, kumba long une u khynnah.